long ke ke bas ngo phla banyas ngo yakum ki niki chai khubor ki balami nang ne na po slap perthai jangi ha kham tam ha ka ne ka jakaba menta sibon not ki breu ki bakam yala de bagi de ki breu ki bakhot ne ki nang sakari cha uble ki basisha bat ki balai kamba ki ba phla bat ki bala pen long ru ki pai ben reu ki ba bet batam baken ngat ya kita ki breu ki ba kam yala de bagi de ki nang yalam basisha bat kumta hakan ka video ngan pen EP sapang unewe breu hakaba unewe breu la kamela de bu de nang sakri basisha cha ublei bat ublei ula pensitam da kabating ya une ubreu ka kertang cha unewe breu bla kamela de bu de reunion basisha ka dai u prophet Daniel Abodonren bu une prophet ude na pokatagari Nigeria une prophet Abodonren ula ya lap hakal lang sodang cakari Nigeria bola leru ki kamba ke ba phla bat laang baba bon ki pai bak langet ya une u prophet henry taraus nam sia jar khandai spa khandai phwe la les nan ya kamba ka ba shir khe bat ka ba ma ba man pen i sha ki pai ba bat kham tam ban pen tep sha ka perthai bo dei u breu ba u bleu la jet kerpang ya u hapo katika rin Nigeria bat kata ka long ba new prophet ula pen bod ya u Daniel ha ka ba kisim hendai la bread u Daniel hapo ka krem kising bat kising klambam yu Daniel bat kum tau ne prophet ru la lirung yala de hapo kata ka zoo ka badan hapo kata ka University of Ibadan ka badan hapo kata ka ri Nigeria bat uneu prophet la rung hapo ka zoo hakariam rong sao jong u barakasin ka baningkong kising mari yu ne prophet kila syap tieng bat kila kenran den hendai ne prophet la nang tur sajan ban pen i ba udesya ubre ubakhot bat kum juru ki pai ba ke belai pet ya tu prophet kila maham akapor bula tur sajan kising kila ang ba wanam tor sajan yau sing gerop hendai una prophet ula ya de kam ju bola tor sajan bat kinsan ki sing kila gerop yu bat kila bam not khat yau te prophet ula khlat hasyan